yakini ki kintin ni de ban sngap ha we pa we briu la ne ka we pa ko we ka briu ni don kam yakini ki kintin ha ka ba we na ki nongmi khman bade na ka seng Voice of the People Party ita Deiru i MLA Jong ka Maulai constituency ba Bright Starwell Marbanyang la krennya ini ki kintin baru ka ba Ayman Sim ka ba Krishan ya ka jingim juni kamtame ya ki khun ki kiti juni ladangi de ki kumi ki pa tungine sngam ya kan ne ki jingkren jong we ne ki MLA jong ka Voice of the People Party kerpat ikiwi ki badan ni bakat ki balak ban yo so hang ni opor ko mata let's see hadu mata ka election commission ka pat pernah lalu ngin long ni ka pai election MP apo ka jela ka ji regong lada kum la sai ka si ka election la mande ka pai election ka manta bat kan ka election arpo pra la sai ka si ka bangin le ban ya ka vote ka ba kodor ka jonga ka jompi ong tule ka di ka we minta kamit minta kami hadirin ba ki khun ki jonga ba ki jongpi ki latia ki khun ki badang rit ki jonga ba ki jongpi ki para ki persa ki jonga ba ki jongpi ki badang rit ki latia dong le bat pe ya ka dur khamat ki jongki pe ya ka dur khamat ki khun ki jongpi ngai bu na preng jongi ki balong ke bi long ka pa oh pe ki khun por ki ta ka rit dei por bi yo tia pe ka dur ka jongki ka jing i teng lah kum duk si duk ru ikhun mar blai bi iskun ikhun ni ni ong pet ya ka dur jong ikhun ke jong pi bat wan dum plet ya ka dur khaman ke jong ki hadu ka si ba tep ya ka pu la shai ka si balara pili aku ta pai ba namar tiet ba ni ka ti do jong pi kan ni ti do jong pi kan nam ai la ba pili nyan ni budam badan ikot hai ti budam ni badan ibom hai tu budam ni badan kadulu ka syam lega ni ketido ko jompi kan poi be pandai show budam ni syam ko jom pra ngai skam ni kata but ngai papinai ke jikishan ke barapa ya Voice of the People Party lada deji shala shine ke ngite vote kumnong inne min pe ye ya ki khon ki kiti jungi ne ngien shubi hakate ka sbai ka batang arspa laispa sanspa tengka de ladangi sngam bat ladangi pensyong no rem yakini ki penjin ki ba don jingmun bat dikitin siar kentin rupa jini ni de ban perkhat ya kilong din mandin de ki khon ki ti joni da ka ba yon bek spak haka sembol jong pra laga day mencakapai election jong ka MP ne au arhajar arpupra